Ngarap dah kejing sengungu yo blay sai sien pat han ke por han ke step ko mentai ka bangayo ban ye kren biang bat pi leng ba kan ke khubor step jong kan ke sngi ngai ngu yo blay ba uai ya kan ke lat ya ka bangin ang la ban yo sngo ke ktien ke jak but kren ni ke ktien da ka men sim jo ke jing sno eat fi we baro si changa eat fi da ka jing eat ke jong try banga kren namar banga eat nga kren namar ba fin yo pediang ya kan ke ktien banga kren ya go fin yo diang jingker khuru lang ba kan ke ktien ha kan ke sngi ke momentangam kwa ba kibri ken du jingker khu ngam kwa ba kin du no ya ke bo blay lakular banga yai pen kan mau banga yai pen kan mau ya kan ke ktien kenang ba finai kan mau ru yo blay bat ya ke jingkular ke jong okay hangani ka sngi ka mamata kwa aban kren nangani ka wai ka subject bagata galong ato fila na ban up ato fila na ban up si shaban up ka dai ka bathat si shaban up ka dai ka ba betai ka bathat ka ba ngya nang ka ba dong ya fi ado blay la kular ka gm ka jong fi am shi up ba ya ka ta la fiai up bm fiai duai fiai ko nguru ya ktien ke jong blay ya ka ek bo blay la kren ha ka jim ke jong fi kata kan jabe kata kan urlong be kata sisha pinda yo I be ya ka ek bo blay on le un pendap be de sisha un pendap u blay wangi ngi shakri de u blay jong ke jing pendap u blay wangi ngi shakri de u blay joki kamba ba unda le sisha ya ka kamba na ka banta ka GM ka jong fi tadi heng ta bangi puli ka ktien ka jong blay ka pen kan ma yang iru no marcos long khat we kini ka khat ka bar saw ko ong namar ka ta nga ong phi ba ke baro kat ka ba phi pan ha ba phi kerpat to ngai ba phin pediang ya kita te phin sayo ka babel ka ong ya ka baro kat ka ba phi pan ya ka baro ha ba phi kerpat ka babel ka ong to ngai ba phi pediang ya kita te phin sayo ngi fidan chibon ki jing pan haka men sim ki jong fi ne ka jing angnut la ne ka jing kwa den ta ka da fi kerpat no bli fi duai how try fi duai hin hadu mentayam fi padio I ya ka jibab hadu mentayam fi padio I ya ka ru kasabi kumju hadu menta kasabi kumju kalong bi kumju la ki kon jo fi ki runar le se ki la le ki kam ki basneo ki bapen susi ki bapen thang fi ki long ka jing ban khyai ka jim ki jong fi na ka benta jong ki fi nang yo thia yo dem ani ko abang fi am fi duai ngai fi la duai si fi la yam fi la jaw mod mat fi la yam khamat jong fi la snow si shan re do menta ki long kumju la ni ka jing ga jong fi la se fi la angnot ban yo breu ga jing ga jong fi ni hado menta fi la yai duai henry kalong kum chu bi mdan jikala mdan kum chu bi mdan dak mdan shin mdan am kalong bi kum ju bet dan apeng jong fi ga por mo fi dan apeng ga jing pang fi la duai fi la yam fi la kerpat ho ble ni ga jing pang kadang don baik ni ga jing pang kadang long bi kum ju I kum ba nang ban khia ban kat ban mi isngi gi por teng am habi pet ji syam kawan ke jing seir ta teng kawan sia ke jing arta tien ro teng kawan ke jing kali yang tep blay asnonom yo asno tep kan long na kam long na bade yang ta bon sin ki brio na ki phai dien no ta no blay ro dan apeng jong fi ni ka por le se fi dan kram ke sya fi dan si sya ki brio man la ka sngi ki phone fi man la ka sngi ki bertan fi man la ka sngi ki berngam fi tang mi na yeng fi la le rain da mi na yeng fi la smo salia bon sin fi switch off bi ki phone ki jong fi namar fi shaptieng bagi tagi brio kin call fi bagi brio kin bertan kin berngam fi kin kran ki ktien si ktien sang ke ba fi that fi ngia ban yo snow kawan ke jing snow si kawan ke jing shaptieng ru kawan si sya ken kata ke jing ban khia ha ke jing im ke jong fi namar fi la bakla ba fi la kum shim ne ga ram phim la ban siu ba menta fi longum ki ki marau ha khamat jong ki ni ki nong ai pat la ban dan kan no ke jing ke jing im ke jong fi am ba fi duai am fi la yam pila kerpat re gini baro kalong bikum jo kam ki kam long kom nom nor mi I kita ngau mai fi mena mi I dak mi I shin mi I kan ro ka Shillong bikum jo kalong bikum jo kan benang ya ki sngi kalong bikum jo kadang he ban kadang I jenjar ban kadang I so sat ban fin le kom no ta fin le kom no kata bona pedang ju fi dan la jong jing ulok jong pi la se ulong kum ta kat finang duai I kum bonang palat pen ban unang di shu pen ban ne da de ba yai kan thai unang yai kan thai pen ban fila duai te de finang lap pen ban ki message ki phone ki jong
Upar syang bi ban kiar na fi upar syang bi kwa ban yakran upet bi na fi tang si ga dor jong fi bla ja fi kwa ban yakran fi kwa si sha ban ya mo ban ya syong ban yakran ban ya keli ban ya pertheu nrei upet ba ka masiem jong fi ka sngo si ban man ka miet fi yam marwe wan yeng ru wan da miet da fi la yo thia chang khi ma pi la mi na yeng la pet ta dei tam ka wan si sha ga jing so si ka masiem ga jong fi kat ba fi nang dwai fi yam tra ai tu pan kala rei kam i ta kano no kadak mi ta kano kata ka jingkala i ga manang palat pen ban tadi ta pinle no lesi ka don ka jing ya shrut hayeng asam jong pi bat ki men ke jong pi kwa ban ya suk no pi kwa ban ya bha no anrei kat manang mi ki sngi i ga makanang pen ban ta kata ka kam i gum bakinang nyon ya pi i gum bakinang le persya pen ban ya pi i gum bakim sngo tho ya pi i gumbakin chule ben bi yafi dah tadi kata pila duai ni kalau mi kumjo ani nganget ke versi jafi ka sngo air tentang ka sngo jer ka sngo par yang kriat namar kini ki baro ki bajah ga jing em ga jong fi dan pring jong fi rule si pila duai fi mi okon pila duai lamantang nganget dan pernah jong fi la expose nem la jong kurim rehedu menta mi idak mi shin ru am bila dwai fla pan no blay mre mi ida ya kita kidak shin mi ke ru kalong kum ju bet teng fi pang ban fi stom ban kadon ban mo kata ka jing stom ka met ke jong fi ba fi sto ki doktor ki ong ba phim la ban pun khon la se don ti ki tiup ki basat ne ki don kita ki jingpang la se ki da don ki tumor ne kita ki cyst ne kita ki fibroid ne kita ki la ban don te apo kamat ke jong phi bat ki doktor ki ong phim la shu ban kha khon ki ong ru la se fi la kham he ka karta kala e fi ba fin pun ba fin kha ka song si da man sim phila dwai ta hoblai re mi idak mi ishin aku abang fi ne ka sngi menta kal along ro ka bible kumta dan ki bon ki jingja ka bible bakalong ha ka da ka dor kawai na ka jingja ka dai ka jingja i wei brio ka bible ya ka bangila ban shem na ki rcm kal nong basan ka kran chapang wei brio ubadan ya ka jingpang nyang tholi ne ka jingpang nyang lengkot pagerteng jong ude naman ngitip ya kata bu naman ulalit keleng ban yo ya kata ka jing sumar ne kata ka jing erap ne ka klem erap ka jing pang kanang he man laga sngi ka jing pang kanang por man laga sngi i kumbaon sayap no penban kladon ngani ka khna kanong trei ka bayarap ka ing ka jong ka ba shakri ya ka tanga ka jong naman pagni khna anda ba kala i to kenrat jong ka kalaong ya la ka kenrat la ala da kenrat jong undan samaria unjen dalayo ya jing pen khia an mar udan shakri jong blai uban pen khia ya tegum ta bran unaman ba kita ki spai ki jong kilemi ba kilele chi Israel bala ba kilele chi Israel ki khimna ya kendo shakri jong blai kilele ban chi yang sem ba to ki tip ya kata usim do ngosi uda tar ge janjo bat uda ngosi udang mudur ba kiwan ban thut kan roi ni ban thut daw tegum ta habau Elisha lo yo snow upha bran ya kata ka message daga khubor ba unaman ude benwan shaka yeng ge jong bang itip ya kata onda ula poi shaka yeng ge jong Elisha lu klami ha baro klam ni hiru tangi ka dor ge jong henrei pa ban yo shakri jong gahazi ban ong unaman kile sum hawa Jordan nyusien bat shisha ngitip ya kata jing jang to ba unaman ong hatu kiwa jong ka Damascus ka parpar bat ka abana hatu kimlong mo kiwa ki makam khoi ban kiwa jing Israel baro kawa Jordan kam de kawa ga khoi ne kawa ka bi don jikerman mo ngan leyo ban sum hang tai henry tu shakri jong naman uda i kom ba open bor yo naman ong ki second rat let second rat uklam pa ifi da ka ba ate uklam pa ifi da ka ta ka ba crowd kata ya ka ba mo pimla ban le kadai ka suk da kan rat kata ka dai tang man chule sum nyusien bat kom taw la le ka ba Jordan ba ula sum hang ta sin ka baning kong mdandak mdan shin ba aru mdandak don shin balai basau pesan ban ri ka long mi kum ju ba kalau mekum jo ta kamet jong upet yala di ki khnyang gi dan be hi ta jing stam gadang sno be ha ta kamet ke jong u bat kalong be kum jo adon rew sin am kadang long be kum jo
Mat syakri jauh blay la syukran kai ne te ushu ma. Te syukran biriane te komnone Henry utu syakri jong naman pa utu bayalik lang. Ong kenra to le sa stang hisin dah. Pagum tau sum sa kata kasin ka bakado. Kasin ka banyo. Bangitip baka babel kia thu ingi bo andau mi na kata ka kata kasin ka bakado kasin ka banyo. Upay ila ka jong isni do ka jong o. Ka babel ka ong. Baka sni do jong o ka long kum ka sni do jong kalong. An puli ka ni ka por ka ni ka benta. Onda kam tau la her bat ula sum nyaw sin ha Jordan. Kat ba kum ka jing ong ubriu jong ublay. Bat ka do jong o ka lawan biang kum ka do u kulong. Bat ula khut. Khin jong ublay ka thu ingi hang ni. Ula sum nyaw sin. Bat onda ula dap iya kata ka ba nyaw sin. Ka do jong u ka ong hang ni. Ka lawan biang kum ka do jong kulong. Umi nang tau pet yala DM udah snow lengok udah ipla sisa bakata kasni do jong u kala lung kot kum ke jong kulung mdan dak mdan shin chu ka ru la khoi bi plon bat kum usipai le se ula bandon mo kita ki dak mong nang ni nang tail ni kita ki sok kleng le se ki dur ki dar ki jong u re anda habau la dep ban mi na kata ka kita ki sok kleng ru barok ki la jalut mdan lesi kita jauh ni gila bandan kita dak mong nang ni nang tai ram mdan syutek bakum katar budak khoi plon dei tangun yang tholi Henry kata kasni do jang hi baro kada khoi nan plon bat kada long kumba long kasni do jang khlong ong khrien jong play budak kemen ado kata budak snol ado kata ado buangan lej badia kendo te yunu syakri jong play pada yang tak aku abang FM lala lesi haduk mentah lesi kadai kasin kapasan lesi kelapoi ru haduk kasin ke banriu lesi lada inriu sengi ne lesi dan kikis ke belan riu benai lesi inriu senam ru filat duai ni kala ban long ta kambun man ya kata te filat duai inriu mi ai dah aku abang FM ublen sale be ke filat duai tarang lapuli fi menai ke toi ke fi pan ke fi kerpat tau nget ba fin yo pediang bet tau nget fin yo pediang bet ti fin sayo bet nget ba fin yo bet sin filat duai yang blame jubab ya fi pe iki kon Israel habaki lej ban pen pra moi ke tu kan ro Jericho kumno ki lej blay ong ya nyeusngi bat hagin riusngi sha ong ya sin bat hagasngi ke ban nyeus ya riusin bat saya isna ka sin ka bakhat do ba fini i ya ka kamba bagi kon Israel habaki ya hagitin riusngi ya sirin si siraun sin mi ta ka kanro kan khi nem i ta ka kanro kan don kan ka dak ka sin ka jing or na ka jing krak mi ero rius ngi la ya kalong bi kum ju karban bi kum ju kas kham bi kum ju kalong bi kum ju klam ki ero ha ka sngi ka ban nyo kya ban ya ro nyo sin pa anda ba rius sin ro ki la ya kalong bi kum ju kam khi kam don dak kam don sin kita ki ba pet na lor trai oh kila Kevin kiong giviet kini ki ya lai wang ni bat lesi kita kinong shun ki kran ben ki Kevin kila yu kini ki ya pulon kom ni clam sum clam white clam stick ki ya bi kom ta Henry ha kata ka sin ke banyo ha ka sngi ke banyo kila ya Henry sin bat ka last round ki ya yam ka sin ni banyo sendan ka de ha kata ka sin kan anda ha ba kila perta anda bila put ikatu teroi kita ki kenro am shu pra ki khnyo ka spa bi gur ka sound nga try ka ba he tam ka khnyo na do na telong na do na tenrai jong ka ki kenro ba kan ka kenro ka shu bet phum ka shu tuj bi kum ka makhon na khmat ka ding ka shu pra la ka pra ka shu sentuj bi ta ka shu no bi ut ka shu ngat bi jran ba deng ta kita ki ki bente ka pu su ka jinga yam su ka jinga lengo ba kun Israel ki nget bet ki kongo bet ki le be ya ke bu trai ang Joshua bu kalab ki la kongo ba de hang tam ki le ya ke bu trai ang ba de kata ko abanong fi bu trai ba ngi shakri u de play ba kran u trai ba ngi shakri u de play ba kular ba sin bu la kular su nget bet la fi la duai kan no ya duai bet wa mong ni ngan no sano ngan le pa pet pa i no sini stai ne kum ta ngan le no mo ngan ni pa le no ki jadu ki mentar ne ki ni ki tai pa fin le no ski wei per ki blai nga kwa ban ong fi ka ni ka sngi ai ab ya ka por ke jong trai
Visin will try will akular. Lagi jing ki jong fi ki he si sha kom kini ki kan ro ki scam tan ki ben bit dan. Ko abanong fi la da, fi la yai up you try. La fi la yai up, fi la yai duai fi up kermen ru ya ka jubab play un le be ka kamba kom bom naman u yo khia kom ban ka kan ro ka tawa. Pin so I be ka jing ke jong fi ru kan long khia, kan long thmai fin dal lingo atat jing la ka kan no ka he kan no kan pra bi pom. Kan mau ngila keren menen ba la don kilomba ba he kan no ro. Ta fi la nget BM sunget BM kita kilomba kan ria. Kan ro kalau tua lomba ron kan ria jing pang ru la khia. Ke ke bu trai mla ban le. Ka kwa ban ai ke khubor jing kermen ni fi ke sngi. Yai up. Shu yai up bet. Shu yai up bet fin sa yo I kamba ke jong trai. Ngangi tran ke khui fi ke sngi man ta kwa ban duai nak man ta jong fi ke por man ta. Try. Ai ngui me go pai ni ke khubor ke ma ai go try bang duai men ker khui ni ki khon ki jong me go try ki bla yai up kermen ye ki jing don kam per ke jong ki go try bang ni ke sngi duai ngi ke khui fi hagar tenge jong Jesus Christ maka bor jong men sim khoi ka wan na fi ba fila ban yai up ba fila aken ban up kermen ru hagi jingkular ki jong blay ya fila duai u blay de u bakulut u blay de u bamla le u de u blay u yo snow baru blay u bajubab nganget up ya ka por up ya ka por u blay un le be ka kamba aga ji im ke jong fi wanom do jingkermen wanom thaj ban up nget bu try hallelujah kam slam shu ka por bu blay un pan pau la ke jong ke kamba ba ta ke kam ka ba crowd ka bu le ke ji im jong fi nga duai nga ker khu ya fi ba fi no ki bi up ki bi shakri u blay ki bi up kermen ha ka kamba aga jong blay ki ba mani u blay wal pring ki jing le ki ba bon ke ji im ke jong fi dai shakri u blay shakri bi u mani u ply u saki u but ply ke bu blay un le wala film pad I nget bet chu pla bet ba pla bet bo ble un le e kata pini odiang bi ke jing kru ke im jong fi ala film yo kon pla bet ngan sa yo kon fi pang pla bet fini okya ala pi don ka ram pla bet fini yo ala na ka ram la pla bet ki kon kin yo yu jisu kin ka lau lok jong pi long jing tha ba thma pla e kata man la ke sngi pla bet wa nom nget e ke ba pi yo I de nget e ke bo ble la ban le ngada duai ngada ka khu fi ke sngi bo ble nang ka khu shi shai fi da ka bor ke jong ha ka teng jong jisu nga duai nga ai ngo amen but amen try nang khui fi ngin se sham yang la shai ka sngi yai up ya ka kamba chang vle try nang khui shi fle shi bon amen